Segi kebalai beliau hak keteng bawa kun mesti makut amin. Kutra Jesu tu pensele ingi iwe dah kabor jum mesti jume mangi du bela pan champang ya tin ke jume. Ke gospel kum Markus kalau nom ke bapra. Hakitu kisngi sa shikin hon upat ba belir ulayawan. Namar kim dan ban bam Jesu la khot ikisenran ba ulaong. Masung sun yu ni upat ba namar kilaya dan bat ngala lais ngi menta bat kim dan ban bam. Barangan pak jing iki syayeng kin yap tersau halenti. Namar don naki kibalawan na cengai. Kisenran kila kili u. Na ubri unyo jin bam bat ban kedang yaki laki pu hang ni hari kenja. Kat no teli pu pidan Jesu la kili. Hinyau teli kila jawab. Ulama ulah hukum yaki pajba ban syong hamadan. Nang ta ulah shim yaki hinyau teli pu ulah ingu yo blay. Ulah kedia yaki baru ki senran ban sam ha upat ba bal ki senran kila le kumta kila don ru katuh kati ki kharit Jesu la terku yaki ru ba la pha sam baru kila bam ha banda kedam la don kumbas saw hajar mut ki brio nang ta ki senran kila khar nyau shang kilin khot ling khai ki batam Jesu la pha no yaki ba la ki si sendan hakalien ba ki senran su bat ula le chakathan dal manutha. Ifarisi kilawan ban yatai ni abul Jesu. Kila kwa ban riam ya kumta kila kerpat ya ban le kampla ban pen iya kejimun jur uble. Jesu ula jur bar ula ong. Belai kiri menta kiwat ya kadak kashin eyam ngai thu ya pi an am ai kum kata kasebut yaki. Ula ino yaki ula kiu biang hakalien bat ula le syashi liang keduriau. Kisenran kila klat ban rakku. Bakila don tang uwe pu hakalien. Tudas sumar Jesu la maham yaki. Batu husiar na utiat jong ki Parisi bat jong u Herod. Kila sedang benipin ini para maki. U ong kumni namar banggim dan kepu U Jesu la tip yuki yakren. Bat ula kelti ula keli. Beli via sait thma hana om dan kepu Haduk mentap himpat tip nesung tu. Pidang dum jingmut haduk kata-kata. Pidan ki khmat an rei phim yo pidan ki skor phausi phim yo sngo phim kan mau men bang la kriya ikisan tli ki ku na kumta san hajar mut ki brio kat no sham ki ling khot ling khai ki batam philalum khat ar ki la jubab bad bang la kriya nyo tli ki ku na kumta saw hajar mut ki brio la kli u Jesu kat no sham ki ling khot ling khai philakhar nyo la jubab ula ong haki Lajar kata pimpat pepang. Kilawan cabet saida, kilawan yalam, ya matla sya Jesu ba kila kerpat ba kata ya Jesu la betin ya matla naga keti ba yalam syabar kasnok. Anda ula ta iki khmat su da ka umbia. Jesu la bu elaki keti ha ba ula keli. Pila ban yu Uta ubrio ula kemiet ula ong. Ngala ban yu ki brio hendre ki kum ki ding ki bayat saudong. Jesu labu biang nila kikti hikmat uta ubrio. Menta kabor kikmat kalawan pai ba ula yu ishna bha ya ki baro. Jesu lapa no yu usyayeng udah hukum. Wat ya tu hano hasbo snong. Te Jesu ba kisenran tu kila let syakisnong saudong ka Kaisaria Philippi. Halenti ula keli yaki. Haong yanga. Kibriu ki ong ngalong Dan ki ba ong bamelong u Yohanes Baptis kila jubab. Ki weipat bamelong u Elijah. Sa ki weipat ki ong bamelong uwe na kinong yathu lupa. Pipat ula keli yaki. Pi ong ngalong u Petrus ula jubab. Melong u Grace. Nangta u Jesu ula mana ting yaki ban om yathu brio. Jesu ula sedang berhikai ki kumne. Ukun ubrio de bansya sitom sibun. Bansya kentat yaki temen kisan. Kiramba lindo bat kistat an. Ude bansya peniap bat hedian lais ngi un mi pat. Ula keren syai ya kata haki. Kumta u Petrus ula khot yu syarut. Ula persyang banya pen inia bat U Jesu pat ula pai syaki senran cu bat ula kentet ya u Petrus.
Kilit no nanga ku soitan ulaom. Mi perkat kum ubriu om kum ba perkat ublei. Nang ta ujisu ula kot lang ya upai ba buat ya lagi senran ba ulaom haki. Lada unu ukwa ban buat yang nga tu enlen ya ladi unba ela kading pana ba buat yang nga. Naba uta ba kwa an pen im ya la kajing im undu no ya ka. Henry uta ba du no ya la kajing im na ka benta jonga ba na ka benta ka gospel unri pen im ya ka. Kan mentoy uyu ya ubriu lada uyo ya kepertai barok kawai. Henry undu ya ladi. Da ubriu un ya pen na ka benta la ka mensiam. Di lada ubriu le ranya nga ba de kajing hikai jonga. Haka ni kajuk klam ran ba klam blai. Ukun ubriu ru unde ranya unda uwan. Haka buram jong ukpa lem bat ki angel bakui. Ke gospel jong utrai. Kajing ero yami ku Chris. Hakan di kalau nong yu iya kajing besar jong Jisu ya kisau hajar ngut. Hadian jong kani kajing besar jong Jisu ya kisau hajar ngut. Hal dukat bakat wei hadu bakat lai. Ki parisi ki wan berdetai lia bau Jisu wat ki pan kadak kasin bau Jisu. Kamut bau unle ke ke kampala ban pen iya kajing menjur jong bleng. Kenang ban pen sisya bakata bau Jisu ukam uong kadai ke basisya. Bau Jisu uklam ai ki kada kasian ha dukat bakat a kum no om ujisu ula ut jur ka bomot kani kajing ut ka ba sngosi ka ba ya ban pet ya kajing e do nur jong ki parisi ba ki jong ki start an ula ut jur nata da ula om haki ba unum ai kinu kada kasian balai ki riu menta ki wat ya kada kasian balai ki riu menta ki wat ya kada kasian Shwai kata ujisu dang dak besai ki sa wajar ngut ka bomot kani ka wei ka kampla ka bakrau ujisu da dak sudah blek Sebab nang tada ulah besar teng mensyaru kisan hajar ngut. Jadi ke kampala ke bakra ke bau jisu ulah le. Ulah penkot ya ba matla, ulah penkot ya ba menang keren. Ya ba kelut. Ba kenta terter. Henry ki parisi pada kim tere ban pej. Kim tere ban ngai. Ke pen kenang ya lah kada onut. Nak kata kada ujisu utip pamaki kim tere ban ngai. Bagi long arsap tak kada onam ai kenu kada kasin. Ujisu unum ai kada kasin ban pensisya ba udai ublai. Dari ban pensisya ba uwan na ublai. Jisu kini ki jingle jong Jisu ki kampala bang ule da ka jing is ki brio klempep ki penpaw ka bor jong blai hendai ule na ka benta ki tu ki brio badan ka donut ba khuj bat u is ki ta ka ule ki kampala om dai ule khna ki kampala ma jong ki parisi pada khna ba ki kindup yo ka jing menjur ulung blai ba kum ta ta nomor utip ma ki kilong ba arsap ba Jisu unum le ka kampala ban proof ba ma ulong ublay lani ban pensisya ba ma ulay ublay utiat jengki parisi ba jong uherat dei kani kan kajing arsap kajing hikai kajong ki kani kajing long jengki ba maki ki pen khanang khamdam ki parisi ki ba pen khanang banum tre ban ngai ya Jisu walar ki layu kita ki kampala ba sibun ba ulale kidang pan pada sakawai kada kasien Larangi kan mau ki lenong ba kham sakmat ka lenong balai haka sing pen kot yu tu ubrio haka sing sabat kilayu kada kasien tu ubrio la kot haka sing pen kot yu tu ubrio pang yap siliang kilayu kata ka bor jong Jisu hendrai kim tre ban briang kata kade ke jing mat la khnang jong ki menta pada ka jing long jong ki senran pada kim la ban sung thu kim la ban pe phang nak ni ka daw ngiyo haka ni ka benta kisenran wala ra kilayu kini ki kampala jong Jisu habau Jisu kren samang utiat kidang perkhat be chapang upu namar balai dontang uwe upu hakaliang dontang uwe upu hakaliang bat hakhat bakhat khandai bat khat pra khat khandai bat arpo Jisu ong ki senran katu ngalale haba mensyang al basai kisan hajar ngut kat no syang pilalum khat ar haba basai kini kisah hajar ngut kat no syang pilalum nyau bat wala kata phimpa la wan sung thu wala kata bidang duan ke jingmut bat menta pada kabut sakawai ka kampala ka bau Jisu unle biang bat kata kadai anda kilaya sisiliang keduriau lawan yalam ya u sya u ya ubri ba matla hakani ke jingpun ko jo Jisu ya ni ubri ba matla ni ka compare lagi bai pat hakani ke benta meningkong Jisu om yo tu ubri ha tu pi ki bri ba long kum ki diam nang tada sesisian pada lakta biang berkajing kabor jing ki kemat jeng kalawan pai kemut ulala ban yu ibiang
kawi ke jingmut ke bakam jeliu susu ke dan hang ni ya ke jinglong jung kisenran kata ke dekat ke bakhat kendai arpo arpoi jisu ong ba kim yo i kim tere ban i hatu pidang matla hatu pimpat la ban su tu lajar kata pimpat pai phang e ha ke dekat ke ba arpo ar hadu ke ba arpun riu ke jing pun kot yo ba matla ka thoru kumno ban pen i kham tam ya ke ban weng no e ke jing matla om de tang jung ki kman Andrei kham tam ya ke jing matla men sim jong kisenran ju nak kata kada hadu khat ba arnyo hadu ka balai po jisu ukeli ki ya ukun ubre ki ong de don ki ba ong elija don ki ba ong yohanes baptist ne uno no wai pat uno yo thulu pa phi pat phi ong along petrus uyang na kabanta kisenran baro ba ong melong u kres hang ning yo i kamba kisenran kila yo i kumba uni matla ula yo i shai yo i kamba kisenran jong jisu ru kila yo i shai ka jinglong ba shisha jong jisu bau jisu de ukres bau jisu de mesaya bau jisu de uta bala pensle jong u ble henrei ki khot ki ba beteng pa de ha khot ka ba life way ha bau jisu upun pau pa de mentap la yo i bangalong ukres ngan batai pi pa de kamut ayu bandong ukres baru am ha ban le Jerusalem nata de ngan sya kan tait ha kita men kisan kirang ba lendo ki start an sya penyap Bat hakasngi kabalai hadian lai sngi un sami pat. Kani kata kajinglong kris kaba uplay ulabu na kabenta jong Jisu. Kani kajingmut batenrai jong kajinglong jong Jisu kum umesaya. Kani kumba ubala pensle jong uplay. Ban let Jerusalem, ban sya sitom, ban sya yap, ban hakasngi balai ban mi pat na kajingyap. Kani kaba kisenran mendai kila om baulong ukris mentap de Petrus unsa om. Kadalile kani kanam cia hamiku kenrat, habau kedu jisu om, kilet no nanga ko soitan. Soitan ke bamut, uta uba yale persya ya kasandur ke cogublay. Umau jentut ha kasandur ke cogublay. Kani kapan i ba kisenran, kila tip ude ukris, kila yo ya kata kajing syai bergut berengan, hendai kimpat la ban snotu syai pura pada jisu ulang ukris uba kumnu uta ukris ulang hakani ka dekat ka ba kelendong ba pra dekat ba nyo hudu kelendong ba sipau dekat ba san puar ya kadi ka benta kila ong kadi ka jingya lenti jong jisu ban rung se Jerusalem ka jingya lenti bat kani ka kentin on the way la ne ka jingya lenti la ne ka lenti ki pau la kumnu kumba khat nyo sien ki ong ki start bible khat nyo sien ki pau kini ki kentin ha kani ka benta ha kini ki artli ki lenok Bat kani kathau ke jingya lenti jong Jisu sya Jerusalem kathau ke jingya lenti jong kisenran bakin itu sisya ya u Jisu u Kris ukhuon jong ublay bandu itu sisya ya u Jisu balong Kris nginyo i hangde kadi ke jingkai ke ba itenat ke ba semua tenat na benta jungi i wei pe wei ru chapang ka jinglong senran u Jisu hakini ki lai teli ki lenong un kran lai sin lai wat chapang ka jingyap jong la jong unia thu lupa chapang ka jingyap jong la jong Andai ngin yu i haman la kasian ba Jisu dap kran chapang ka jingyap kisin ran jong u kisong thu bakla ya kata ka jingkran jong u baru Jisu u hak ban hikai kamut ayu banlong kisin ran jong Jisu kamut ayu banlong uta unang buat jong Jisu banlong unang buat jong Jisu ka bamut bangin buat ringkat baru Jisu bat ban lek sya kata ka zaka ka ba Jisu ru u hak ban lek bat kata sya Jerusalem kajing sya shitam kajing pau ka buram jong Jisu kajing pau kajing long basi sya jong Jisu kan pau halor kadin na sa sisien hakal nong baningkong Markus ong ka kubor babha u Jisu Chris gi i hang ni hamar pedeng joka by joka gospel jong u i ba Petrus upla ba ulong Chris but ha ka bakut joka gospel halor kading phana ka ba Jisu lang sedin utu orang ba sispa ya upala pen kamti ban pej ba Jisu ya halor kading phana mau upla pen ban om ba ta sisya uni ulong ukun jong ublay Jisu ukris ukun jong ublay kani ha ka gospel barok kawai yangi iwei pe iwei Jisu hikai om ladana ukot ikisenran ba ikipat ba manu ba kwa banlong kisenran jong lada unu ku kwa ban but yanga ka bumat ladangi kwa banlong kisenran jong Jisu ngin ha ban len yeladi ban ba ela kading na ban but yo Jisu kata kadai kalenti jongi iwei pe iwei
ngin len yala di ngin ba ila kading pna ba ngin bot ya Jisu ngi hab ban bot ya Jisu ban long kisanran jong Jisu ngi hab ban bot na dien Jisu dia dukat dolai pinyo Jisu ong da ubri unia pen na kabentala kamensiam namar balai Jisu udan kajing em ada ngi buat ya Jisu ngi yo ya kajing em kamensiam jingi kan yo ya kajing em bakal dukat kebalai ko prau sebab penkut Jisu ong komna lada ubri ule ranya nga ngaru ngale ranya Ahmad ukwan sunga ndai lada ma playa nga ngaru an playa Ahmad jong ukwa sunga ubah beneng konmen ko para ba ngin sapuli kini kilan long ki ban buat ban pen kamut ayu ban long kisanran jong Jisu kam dai tangi kitu kisanran ha tu kapua ndai kam tam na kabenta jongi mentaru kumno bangin long kisanran jong Jisu ban long kisanran jong Jisu ka bamut dai ha ban buat na dien jong Jisu ban long kisanran jong Jisu ka bamut ngi ha ban lek jaka jaka ba Jisu udan en yero ya Jisu Christ junam la junam amen kupa bah beneng to ai ba kajinget ka bamila ai ngi ha khun jami Jisu Christ men jungi ba kading jo kajing ka bala pan ham ha kidon no jungi na mun sim ba khu ken ker siu biang hangi ya kajing ker men bala ker khu na ka banta kajing wan jong ka hima jumi to ai ba kajing ai jumi kan pen kalai ngi shaki nambat sambai ki bam ju thai jong ka gospel to ai ba ki sambai ki pen kalai kalong man brio na chapo ba ik jing thao baro ha kajing mi lenti ba tikana ya ka beneng bathamai ba ka pathai bathamai haba andala job ya ka bol jong jing snew ka buram jong me kan ting shan sabam jukut to ai ba ka jing ai jong ka jubili kan ka stiu biang hangi ki pilgrim jong ka jing kermen ya ka jing thrang na ka banta kispa beneng to ai ba ka ni ka jing ai ka pen sa priang ya ka jing kemen ba ka jing suk jong unong pen em jongi shat satlak ka pathai shami ublai jongi balakerhu junam kan long kapuram berkecing ro si junam amen kumaria kinrap singi kristan tu doa na kumta singi hak kerte lupa berkun mensia berkun